Hakane ka video ngene thui phi shaphang ki kyrdan pule jong ye syngkon udkhot jong ka VPP ubadai ru uban ya persang lane ban ieng hakane ka MP election haune usnem ubanwan lanam ya u kum u doktor balai desngap ya kane ka video hatu pinakot pinyo shibun kijingtem lakhot ya u doktor namar bola pas ya ka PhD u doktor syngkon u la join hani hu haka ar pukhandai tarek upnai basaw ar hajar ar pu ar ula pendap ya ka MA economics ula long ru u assistant professor haka commerce department ula bat ya ka PhD title haka development of small scale industries in Meghalaya is Khasihel ka area interest jong ka small business and entrepreneurship ka karan wo jong ka entrepreneurship among the khasitrai but u Dr. Syngkon ula dan san pues nam kata usong usa han nong der block 6 Ribhoi district Meghalaya u Dr. Syngkon ula yo asan hajar sos pa san phun rio bon napo umsning constituency de kini kidai ki kyrdan pule jong u Dr. Syngkon te khrusibon